Kublai sibun ni febaro sa season 4 hakne ka video ka bamenta ngan pentip shafi ba ka MBMA lane Meghalaya Basin Management Agency ka lakhot online application ya ki post manager IVCS Integrated Village Cooperative Society kabadai haka contractual basis te last date ban submit ya ki application form kadai tarik September arajar arpusau dengan pentip shafi ya ki khobor laikam ki badai hapo ka Meghalaya ki badon hala ki jong ki district baper ki don kumba ars pa santli ki post baro balaj ha ki district baper dengan kerpat ya pi baro bapin lek ban apply ya kini ki post balaj badlada pikwa ban apply ya kini ki post ngau bah ban page ya kana ka video adu manakut kenang bapin tip ya ki jingdan kam baro bat pidei ban apply shwa ya kate ka last date kebala ai bat ban apply ya kini ki post pihak ban apply online day offline dengan sabatai kumno ban apply kam tami ya ki candidate ki bakwa ban apply ya ki te ki post dengan kentu ya pi baro sengba ban lek ban apply ya ki te ki post bat lada pinang ban apply ha ka phone ke jong pi kalong bat lada pinang sengba ban lek ya ki sai bar ki jong pi nang bakin penle ya ki jingon kam baro ha ka bayadai bat ki te ki post te kini ki dei ki number of post ki balaj ha ki district wise vacancy list apo Meghalaya banikong kadai is Janti Hill adu new tuli ki post balaj bat is Garo Hill katan teli ki post balaj baro Balai West Khasi Hill District hadu Shipho tuli ki post Basau East Khasi Hill District Sanpho tuli ki post Basan in North Garo Hill District New tuli ki post Bahanriu West Janti Hill District Prapho Laipho tuli ki post Bahanyo West Garo Hill District Sanpho tuli ki post Bapra South West Garo Hill South tuli ki post Bakhandai South West Khasi Hill District Arpau teli ki post kidon hala ki jong ki district bapila ban apply kasnem bapila yo ban apply ya ki te ki post kadai hado lai pusan snem ka age limit bat ka salary lane ka tulop ka kadai new hajar transfer haka shibanai te ka essential qualification kadai class 12 pass lane graduate in discipline bat ka MBMA kala pentip ya ki candidate ba pidei bandon ka working experience haka sisnem haka bayadai sepang ki pajba lane NGO bat kumju ka skill required should have strong written and verbal communication organization and administrative skill ki candidate ki bakwa ban apply ya ki te ki post pidei banang bha haka tho katar bat kumno ban keren bat ki pajba ban pensiu thu haka ktien khasi pidei ban long ki bapar ya haka ktien katalit bat pidei ru banang haka komputer bat pidei banang haka ktien khasi bat jantia te lada pidon ya ki te ki qualification balakdau haneng ka kelas ka experience bat ka skill sengba ban lek apply ya ki te ki post bat kumno ban apply ya ki te ki post manager IVCS candidate have to fill out the application form from the following link pihak ban pendap ya ka form ka jong pi ha ka form bat ngan saburu opo ka description below kenang bapila ban apply candidate are advised to read carefully eligible criteria and other conditions prescribed for the portion before apply and candidate should mandatory submit proof of resident voter ID Hetman certification haswa bapin apply pihak ban pule bha ya ki jingon kam baro bat pidei ban submit lang kawe na pedeng kine kata kadai ka voter ID lane ka certificate chinong ka pisa desa hisin pat ka last date kadai ka trik September arajar pusau adu san baje janmit
Haba pi pendap ya ka form pi ha ban ai ya nomor phone ujang pi lane ka email address kenang bakan suk balada pi yo kin su masik ya pi ka SMS lane email sung ba ban pendap ba ya mobile number lane email ki jong pi ka application form ka jong pi te tang kini ki jing pendip ka ne ka video komentar lada pem sutu so komen ka comment section ko blai sibun